te hakene kapor ke bamta ngasnyo ke ban ai khuble phi kum kino kershan ke be ke jonga bat nganget ne pedeng jung phi tip ru ikene ke sngi bat yakene ke step ke ba pranai baka dei ke sngi ke ba utrai jungi Jesus Christ ulai sha ya phalor ke ding pna bat yakene ke sngi la tip kum ke Good Friday kane ke de ke sngi ke ba utrai jungi Jesus Christ ulai sha ya tang na ke benta ki pop ki jonga batang na ka benta ki pop ki jong ilang iwe ke ai ka benta lani ke ai ka khubor ka banga kwa ka ban yasam hakene ke step ka banta hatung la kloin em ye ka ban phaino ye kita ki pop ki jongi na ka jing im ka barim sha ka jing im ka bathamai ho nyanget na pedeng jongi iwe ngimla ka ban len ngilong ki breu ki ba yaile ye kata ka pop na ka we ka snish ka we pan bat ye ka ban pen khuit ye ka pat ka bat ka shem jenjar bat to ai bengin IT ka ne ka sni to ai bengin duai na ha ka ne ka sni ka ba dei ka ka sni ye ka utrai jungi Jesus Christ ula sha ya halor ka ding pna tang na ka benta ki pop ki jungi iwe trai jungi Jesus Christ ha ki sni ki por ki bala leño ula IT yala ka jong ka met bat yala ka jong ka mensim ye ka ban sha halor ka ding pna bat ka snam ka belami na ulum kalbari tu ai bekan jao kham tam iki long ying long sem ki badon ha pedeng ke jing jenjar ki long ying long sem ki badon ha pedeng ke jing pang ke jing stong iki tu ki long ying long sem ki badu yak jing kermen ha ke jing im ke juki khnang bekin like parno na ki ki ba maki ki mat ikat ke jing te lakam haki ki jong kana ka perthai bat ai bakan jawru haki tu kin briu ki ba phai na ka pop ke jong ki ai bakan jawru haki tu ki khun samla ki bom shem la phai bat ki bom shem la tre ye ka ban wan hajan ye ka ban shakri ki utrai jungi Jesus Christ tu ai bakan ka sni ye ka ba jisu la sha ya phlor ka ding pna tu ai bakan long ka sni ka ba kraw na ka benta ke jing im ke jungi kum ki Kristan Jisu la IT halor ka ding pna tang na ka benta ke jing im ke jungi iwe hatu ka don kam ni em yingi bangin phai shu ka don kam ni em yingi bangin phai ke jing im ka ba bomman ke jungi sha ka ta ka jing im ka ba bha khnang bangin la ka ban yale ki pui thap ke jung bomman te hakene ka por bat hakene ka step ka bamta ngai weri phikum ki nong kershan ki be ki jonga ngai ne pedeng jung phi don ha pedeng ka met ka bakoj ka bakhia bat ngai ne pedeng jung phi la dei kita ki bela tip u blei be yom bat u blei ba shisha uta u dei u jisu u bangi mane ha ka jing im ka jungi ka ba man kisni bat man ki por bat hakene ka step ka bamta ngai weri phi tu phai shu blei khnang bengin lak ki jingjia ki ba shirkhei hakum ki ne kisni ki por ki bangi mat hakum ki ne ki ya ki ba manta tu ai bangin long shisha kita ki khun ki jung blei hatu ngidei mangi kita ki nong sha ye ka ban le na ka ban tar ke jing im ki jung Christ hakisni ki por ki bala le nya ai bangin shim baki ki baro ki bangi lale hake jing im ke jungi ai bengin thau thmai hake ne ka step ka bamta bat hake ne ka por ka bamta ngam shimla don shibun ki banta ritang ki ne ki kantin ka khandiat khuble shibun